Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Kawei ka trok kit jri kaba don ïa u registration number JK 05 H 0666 ka la kem ding kynsan ha ka 29 tarik u Ïaïong 2024 katba ka dang ïeng harud surok bah National Highway 4 lane ha ka shnong Jyntru, Ri Bhoi District. Kane ka la jia ha ka por kumba 2 baje nohphai sngi bad katkum ka jingïathuh jong u nongñiah jong kane ka trok, la ong ba ka daw jong ka jingkem ding ka kali ym pat lah ban tip bad la shu suba ba ka lah ban dei na ka jingthut jong ki wire ne ka short circuit. Ha kane ka jingjia u nongbud jong ka trok u la mynsaw malu mala katba u nongñiah u la lait thaw na ka jingmynsaw hadien ba u la mih kloi kloi napoh ka trok. Tang hapdeng katto katne ka por ki pulit jong ki kali pynlip ding ki la wan poi ha kane ka jaka ban pynlip ïa ka ding kaba la klang i shyrkhei bha ha surok. ज़्यादा तो नहीं हुआ नीचे, गिरी नहीं। पुलिस सर्विस को फोन किया? किया था, आया ही कोई नहीं अभी। तो उधर में पर्सन कौन है? मैं और था, मेरा खलासी था। गाड़ी में डाला हुआ है। हाँ? खलासी था, मैं था, दो बंदे थे। तो उसका सर सब कुछ जल गया है। नहीं, गाड़ी का उधर में क्या है? रबड़ है सर। रबड़ सर। रबड़। जी सर। अभी तक फोन भी किया, आधा घंटा हो गया, आग लगे, लेकिन फायर आधा घंटा हो गया। ना कोई पुलिस, ना फायर ब्रिगेड। आधा घंटा से ज़्यादा हो रहा है। ज़्यादा हो गया। कोई कुछ नहीं यहाँ तक पहुँचा। भाई, हम सोए थे, इधर आके गाड़ी खड़ा किया था, हम सोए थे। एक बंदे सोए हुए थे बीच में, दो बंदे सोए थे गाड़ी में, अचानक से आग पड़ी, हमने बहुत मुश्किल से, वो लड़का दूसरा तो जल गया, मेरे भी सर में आग लगी थी, हम बहुत मुश्किल से बचे। सब दौड़ के आए वहाँ पे, दाएं बाएं से लोग आए, वो तो जला हुआ है, वो लड़का तो पूरा जला हुआ है, दूसरा ऐसे खड़ा है। 1 घंटा से? जी। वजह मालूम है, वजह क्या है? सर, इतना नहीं हमें मालूम नहीं, टाइम तो मालूम नहीं। आधा घंटा हो गया सर। नहीं, वजह, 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 वजह। वजह का कोई मालूम sir, wiring short हुई है गाड़ी की। वायरिंग शॉर्ट होने से बस। हाँ, खुद ही गाड़ी में। Wiring short.